Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ki kena pulie jongka St. Anthony's College Shillong naga Department of Chemistry haka henreu tarik ujemang arjar arpulai kilale jingo yaka karkanashna umdi kabadon haka shnong kinshi mautai jrong Eastern West Khasi Hills District yaka balatip kumka Marwin Group of Industries kabala long try da uba SW Marwin kabadeiru ka karkhana bapenmi yaka umdi balatip kumka umrupa premium bat ka somanir Haga jing yakran bar ka Batisi TV ki khna puli jongane ka college ki lapan pau ya jing smokeman ban yo rung hapo kane ka karkhana bat ban sakhi da laki jong ki khmat ya ka jing start jongane ka juk sayan ka bapenmi ya ka umrupa bat habaki yo sngo ya ka khana na unong seng ya kane ka karkhana ubadang pendep tang ya ka class 1 Kane ka khana jong uba Marwin kalaktik bat IMCM yaki kum kisamla puli ban phai khmat na ka banta ban seng yaki kamla jong khamtam hagane ka juk kerdok kam Ka Head of Department of Chemistry jongka St. Anthony's College Shillong ka Dr. I.C. Dalin Snaitang kala yaro ya ka jingla jong uba SW Marwin ban seng ya kane ka karkhana wat hapadeng shibun gijing ki baulai kendo wat laudei wadang shupendep ya ka jing puli tang ha ka class 1 kapala long shisha ka nuksa ya ki samla puli ban puson bha na ka banta ban seng ya ki kamla jong da ka ba minot halaka kam Hikai betang kelas manchu ong ikana ding isha ipersang ban dalam ki kana ek final semester students ialam hi ke industrial place kan kum manchang ialam shalum shinong ke start men de mantang itip bakadon kan ko umrupa hajan ding ban dalam ki kana ali kan like with the purpose that ki kana can learn kan about something new kan ndi bikin chutip tang chang classroom bang hikai kan tip ro ki things ke engile ko kan ka si ngidon kita wata analysis bila ban ong ba di sutanat ban ban iba habang irung stu shapo factory kadai ka tian ka baning kong wat yang ano hikai ro ngayu ita po TV ngam pa ji menu ba kumnu kisna ke bottle kumnu ki pak ke bottle kan tiki khana ro kala ya sutanat balat kenya kata di sakawai ka bang haban komen mo nam tai ba wen ngas sutanat na mereka story bi ya tu kan ba kumnu I ong pas tang class 1 rei ong ale cha Bangalore ngale cha Delhi kum tu ba Kuli ikon jong mo ong apet ngayu ba kibri shutu ki tre bro shimiet tingi shindi man ong khasi ngi tre shipau baji ado san baji ro ngile ya uat ngile ya that hendre chate padi ong ba bro shimiet kam judan ta jing thong that shibaji ar baji man biet ki kantin ki pli ki brio ki tre kan ong iyo man siam nang ta kan ong ngaro ngan le something kan sakawai sutanat ba ong ba hapor bi dang wan trang ni kong kan ka market mo ong bon ka thieng ba I hapsio na plati hap dut na pala kan tang man capture ka market mo
Dia habakut pada iong ba mencari apa pula kau tu ka Bailey mo kata ka water yang berkat yang ka tu ka bawana asam ro kadang la ban wan sini bali menginang ni pada ngimla kan dikatakan ka bagi kena ro yo mensiam kan tam nga ong kena mtan marba ka kam sarkar ro ka bala fi tinggi la sedang akan ka age of entrepreneurship kan dikalong ka mentoi ka babun kan mendai tang na kaliang ba ong bagi learn about chemistry na bagi di chemistry ki yo mensiam ro ban sedang ka jam na jom kan kemo ong tin kasih mo habadon kamon ka don kalenti kan namar ngai kren meni habat sedang coba iba aru i ong kata hi gejing trish tom ka de ko we ho ay kata ka de la ko ka benta bu ublei ro ka de ko we mo namar kidon ni kibrio ka trish tom ro long naga jom ka benta mo dai tang kata hi nga trai la deng idon hi la kamon ni la gi men trish tom ngimna ban ong ba maria sedang ngin yo no ta ka prophet ka babun kemo ong iba mentan ba habat sedang li la long ila chuno sebet namar ba ihaban compete pat kiwe ki bala don lapa drai kom ki khna kuling ala ban ong ba ya mentahi nai fokus thad e tengah kam sarkar sedang hi da kiwi kam ngi ibun ki khna ki bangi ngi dadep ki bangi hikai mengiru ki bala apa santero ngai ki asdang lagi jom ki khna kan menhakani dang last month dang penong ka entrepreneurship like invited talk jom ki alumni idon iwi khna jmi ngan comment na tang ni Frankie Joshua ide i wonna jom katu kozikar katu ka bale samoyong de kum itu ro like something is dang ti dong kam dei ba i ong ba i dei ba biang na kayeng kasam ka biang re iwan ni na ka idea itrish tom diki khana jungi ro ngala ba dong kata ka kila ban le nai ap than dak kam sarkar ho ki apply mni le re ha ka ju ka por pa sedang na kiwe na markani ka kam da jong kaya rap ndi tang yo ong ba yo ka jing yo nong ya ladi kaya rapan ai kam do kiwe ro kong ngong pakalom shisha ka baitan na pha ekara pun mule ka proses jungki ka cukup penyak jungki pergi ka ki masa ka we ngong ka jihikai bangiyo bagi jing pencilur jing ini imama wen bai dei tra jing kana gayu kala ai mensim yangi ba kum ngi menta pi ba kini por menta bolong kincar kami mo tek i warla i iklim imde bala nang bastat ndri ila ila seng hadukan ne ka business jing i de nakane ila ai ngi ru ka jing slur ba ngiru ngila ba ban yu ban markum dang don shu ki idea bang you ki ai mun sim yangi bang ngiru ngin la stang no ya ka jong la de ka business la de banjeng haki ki la de wa but nginam depend but nginam ya shani athan ta ka jing kule jungi but ban persang shu ki idea ba thamai hakane ka jela jungi. Actually, when we came here, we were really motivated by what Sir has told us about his stories and all, and how he had put foot into the market, and it was really inspiring because he started from scratch, and now he had stood into a place where it has benefited us all, and to see him that he has given so much to the society, especially our state, Meghalaya. We were truly inspired by what he showed us, by what he had given us on his talk, and this should be a message to all of the citizens of Meghalaya, of the whole state, and to all of us, to all the youth, the young minds also, that no matter wherever you are or from which background you belong to, but you should always try, and that is the hope that we should get. Baning kong ke bang asyam kalong kani ka jaka kalong shisha ka bas tuna du kata khamtam aba nyo kendo I mama wen I badi try ipe kajing sebon mensim jung I ban batai ban pli ka karkhana jung I namta jung I na mangin yo ban pet ke ka start science ka ba syadin ka ba penmi kani ka ka babang nalor kata dei tang kata ru ni layo ka jihikai ka badon kam ka banga try wat ka imlang salang menta ki khun samla ko manga ki don kam shibun kata ka de ka start tin faring in entrepreneurship mo ban penmi ki kam la jong te imama wen ila long sha we nuksa barat ba lam ta jangi menta kasni akan mau kamentan chipang idang ai ko session ni ka jingkeli te batai kumno ma I haka jing sedang jing I ila ya shakhman wat la bupli haka start haka jing puli idang dep tang class 1 Henry ila lawan pentelun yang kan kam hadu ba mentang yo kan ko umbabang dekat no lengi gi bala pas mo gi bala dap ka BSCA gi bala puli he ginang la shushu bande ki kam bahat imama wan shisha ano I fika we nak ji kai gi ngila yo ilong shan sa bakrau kan gasgi lor bangila yo kan ko umbabang nga ngits kamba para perlok jenga ki bwana college menta kasni kila yo ru ikan nuksa babang
Penteri kam kajing im joki. Kani tak kajing shisha hi ba. Ya kerdu jam kelawan ka. Jela ka jungi na market kum kajing tulun kipor ka kajing bun pat ke lanang wan. Pat haba kum ta ka slem tri kam jung ka sarkaru kam lawan pendap ya baro. Desi ki nilak ki department ru ki lanang dap sinang dap ki seat ngam try baka kam sarkar marwei ka lawan pendap ki jing don kam jung ka kam ki samlaken. Henry kawai ngala abadong ba min sedang no hikin naladi ke Meghalaya hi mentang an penukam ketin pareng en ong suang no kadi ke Virgin Market ke bamut ke pinang ku persyang ru kadang long kadang temai ngile sabar ki bun ki Islam trikam ki balanang mi ki balik se jela jungir ki 4 don te ladang im don hiru kita ki idea ngitang sumi sabaru ngipet perpet nuksan ki wei ki nong Indian mo ki rithor sete siapa kila pen mi sibun ki si gambar ki slay trikam tingila ban pet nuksan kiru pen trikam hang ne te ngahi ladingan ong ngamla ban kran kelum le si ya baro re ya lading ngala ban ong ba nginu mi apthan syuk kin tak kam sarkar tengin pen mi no nginyang no halaki kejat ruken kenama ngila ban no senyang ru amdai retang syakayeng jungi ngila ban no senyang syakip lang saklang dak ba play pat ki kam ki jam syaki wei pat ki para samla jungi